Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke National People's Youth Front Meghalaya hakini ki khendas ngi kalapan yari kitnat jongka syakitan khasi bat jantia bat kala jiru yakinong kitkam ki ban pan klan shu nakalyang u president ke NPYF u bakit borlang nongrem habakren bat kilat pathai khubor ulaya thu bahai kini ki khendas ngi kaseng kalalet banthawe ki unit habun tali ki jaka lakadai hashlong hajande hills bat haki benta joka southwest khasi hills bat west khasi hills district Shusho ulaya thuru baka jing penrung dekhot yaki samla banlong ki dekhot jongkani ke NPYF kayat rengkat bat ki samla. Gila ban penyaso dak ba pendap ya ka form leng baka online ni offline. Bat lada don ki bampat ngau gila ru ban wan cha ka office tray kam jongka seng. Bat nakaliang jongki nong yalam ken sa ai ka jing tip ka babha. Kum kalau orang pi baka thong ke jongi na do basdang bangla simti kum presiden jongka NPYF lo state ru kadai ka ban constitute yaki district committee ki prepare hapo jo blok ti hadu mentangan itu yaki bagi layo ya ban constitute ya ka Shillong City committee layo ya ban constitute ya ka East Khasi Hill mentakasni ka South West Khasi Hill nang taru layo menin ban constitute ya ka East Janja Hill district executive committee ti kinokit kam ki bahakmat jong kani ka committee jongka nika Eastern Hills kita upah apa kacang lam presiden iba Grimlang dekar ku presiden hantung idon ia ki nongkit kam kujungi kiba ngakwa ban ong lut hange enre yo iba Grimlang semua ku presiden nang yo General Sri iba Aibor Suklai nang ta idon ru iki membar hangi bubon bang kwa ban onglot liyo tu yaki advisor jongi nadu I ma hopeful mamon I badai MLA barim jongka saipung sutna constituency nang ta idon yo ba arbor hima dan nei UMDC badai advisor jongi yut hapo ka is jantia nang ta idon yo ba namun bamon ru we naki advisor ki jongi hakato ban kupar sutna tikine kide joka East Janja Hills district ti hangne apo ka Shillong City don ba mebon ku presiden dekat bat kinong kitam ki ba hapo chu nang tam takasni ya ka East Khasi Hill kumni ba kraw bat ka tim ju I baro we tikane kade ka jingthang ni ban train am ta ka party NPYF, NPP lembaga NPYF, bat nangai bangun bagan ni, senang lah susu ya kawan pentelon ni dikam ka parti. Di kawai pada bat kaba kausan aku mengaong ba ka enrollment drive, di enrollment drive tu kalau nang yat syat entah, do ka offline bat online. Di hangni ngar ka parti ki samla jong ka jelah ibar kawai, ki badong jing thu ya kawan enroll ya de hagani ka parti kan subahan saya kenduk ikini kinong kitam ke juni ba ngalak deu mentang haki district ba kan bat haki block level ru yang ba lemba jo kini committee jo ka district ba ngila form mentang kin sayo ai kon tha ski block level bat kitu ki ba let's say ki ba kwa ban one direction ni sagiru ban go ji sha shu Allah bejing trekam jo ka NPYF kila ban wan mi hne ko office ba don hne po no wa shima te ka ki katu kat ni jing trekam juni kini ki tu kat isgi ba hadin ma simpi ko presiden yang lain ya Shushu uni unong yalam ula ongru babun ki samla ki bami syakmat banyak hun yaki election bat ni kmi lenti yaki samla banrong syaki party bat ban mi syakmat banyak hun yaki election ula ongru bangi yo ibun ki badang samla ki badai kinong mi kman aku mapili mentah ka party juni ki bon ki samla ki ba lami syakmat ki ba yale ya ka MDC lani ka MLA ru na thagen sadang pikum mentan hapo kani komiti jungi hidon yo we yo samla ode MDC jo mo suram ba albin ida we udai we ki samla ba wala ya aireng badlesi la bani aireng ru wadi kani ka election ha na ba cara prolai te ni kwil ti ba ki samla kin mi syakmat bani le ya ka election te hangrai ka ba kongsan kalau kumno bani election ide ban rum na kom haki political party bangin sutho yalde kai ke benta ha ka politics ko bisamla
te tangila sutu kata ka jingile election kan wan hadin te UI menta ki samla ki balong ki MDC ki MLA haka parti NPP ki bor ki bana kham samla ha ka kerta te wat unong yalam jungi ru sar konrat sa jim su pilang dei ki bana kham samla haka kerta bat haka bor jumu ju perkhatu te ngidon ki jingkermen bala ki samla ki nyale bana enroll bana wan romus ka parti ngej kham ngin sanang yo su ki samla ki ba ban sakit ya kelengkor ban ba ya kelengkor juga nega cela ka jungi lan ba nega politics lan ne dibakin long kumki nomi khmat la kide MTC lan ne amle pi kajingnya kon election kamun dei tang ya ka UDP ngin ya kon lot ya baro ya ki political party ki ba pher la pi ong ya ka congress ka TMC but what ya UDP ro ni happy ban ya kon ya kan ka election te habangnya le election te kanom don kanu kajing yang iban yakon ngi haban face back yang noru te kai dipiru kan dai ka wei ka ba ngin saya kendo banya le ha mangki constituency jong ka jala ngayu ka statement baka UDP ka ong ba lese kan yalam ya ka sarkar haus nam ada reply ngiru ni ong bangiru ngin yalam ba ya ka sarkar ho ada reply ngilaban yo majority ro single majority ro kom ka parti ngai hiro ya ka statement ba ai na kaliang presiden jong ka HSPDP ba ong ba claim ki regional party ka NPP kan nomla ye ngarung ngom han ki ko por ba claim ka NPP ki regional party ro kinomla ban yang ba kinomla ro tawatang ban paro mano han po te na ta kadaw ka NPP ka la long ka bala kloy ban ya khun ya ka election ha ka snemar pulai ban ya kendo bertino kino ki political party hagi konstitusi ki bapher kalau ready ban ya le kan election